Kakasi Student Union North Khasils District Unit hapok kejingalam Presiden ka KSU NKHD Unit Usamla Ferdinand Kharkamni haringkat Usamla James H. Maupnyang General Secretary ka KSU NKHD badkid khot jong kani kaseng haka arpu khandai trik unaiwing arhajar arpulai kilalit ban kendu yau Additional Deputy Commissioner ka Ribhoi District Uraja Brahma ban IT ka jingtho ban pinkan mawi ka sorkar halor ka jingdan jong ka petroleum depot ha umyam Hagani ka shithi bala IT mentakasngi ka senggalapan kan mauru bayagani ka jaka ka bahe kumbasan akartam la IT da ka dorbar shnong banbu yagani ka petroleum depot la IT da ka sorkar Meghalaya shaka Assam Division joka Indian Oil Corporation haringkat ka jinga soy source kular house nam khat khandai spa khandai puar khat khandai spa khandai pulai bad yagani ka petroleum depot la pentrai kam nadu usnam khat khandai spa khandai pusan bad la pensange house nam arhajar shipo Nakal yang keseng kala ai ke jing yaro ya katanat pulit ke jella halor ke jing yo ban kem ya ki briu ki badon kti ya ki kam bantu umpnyang na ki kali henry keseng ka kenturu ya ki pulit ban kem lang ya ki driver ru ki badon kti bantu ya ki de ki umpnyang haba penkut keseng ka kentu ya ka sorkar ban le no kloi kat bala ban pentre kam biang ya ka petroleum depot namar kane kan yarap ban penmento ya ki pat ba da ka penduna ya ka dor umpnyang hadu 100% jong ka CST elements Khaddu nakaliang usamla rangba Ferdinand Kharkamni ula ai khuble ka sorkar ka bala shimkhia halor ka jingkentu jong ka seng house nam arajar khatsan banwanra ka LPG bottling plant bat kene ka kam galaya chakmat Kung sebentar kasih untuk yang profesional dari nomor kaji kam jungu baik kam coba lagi straight di Master Union Hamja kendu no ya Pak Raja Brahma dari National Deputy Commissioner aku bagi nak menpau ya kajing Sokhia ke kebajian mentala RCA bagi Ribhoi Police untuk media polis layo berkem yang tiba driver itu pembenang buat lagi itu lembah juga Northeast Master Union sila bu dan straight kemud bagi nomor raksud ika pembenang de iwan kundu bagi iwan pencai ya ke baka union ke shim kia lo ke bentan bat ni pun kemau kira lang bat ke pemudam ke berim jong muslim arja kasan kan trik penai September akaba ni penpau show di komisioner kan kopor bat ya ke citho siti jongi muslim arja karlai ya i kong Russian wajri pada i home minister dia ka ciso kia ka jungi kum ka district Ribhoi kabala don ka caka kabala palat san ekar tam kabadi ka caka kabala mang da ki Indian Oil Corporation Limited benbu ya ka petroleum depot buat rasang menteri ya katai na dusnem ka spak na pusan buat house name ada shipo la khang no eka de hakini kisnem gibalet ila mau syai minister Puram Commission Wajri bala dun kam menteri biang ya katai depot nomor ba yoi ya kisibun klik strike jia po Assam kata ya ki nokshnong lane nong no consumer pun kam ini ka diang de dang gini kisi ilahi berkira ini ka memudam ka ba ila tho syai ba punun kam hok biang ti ka jaka nomor ketiga jaka jong ba kabala shimti daka sarkar jela ka jungi bat ka sarkar jela jungi kala ai patsha ka Indian Oil Corporation Limited kaba penlong ya ka kum kata ka depot bat iso ban pat haju kopor ha bangila tho ya ka de ka tho bendam bangila ai si minister kopor ngila yo ya ka ba ngila tho atlik points kata ka de ka LPG bottling plant bat ka petroleum depot dari ka badingkong kaba ni yoi kam syai kelayat bat ka ka LPG bottling plant kala urlong Henry apo jong kene kesan ekar tam ga jaka ni ipat ia kene ka petroleum depot ka bala judon teng menchua hari menta kila pasenge no bat ladang yai biang syaka ni ketang den biang syaka bodem la isibon tli ki straight ka ba kini ki Mazdur Union ki shele na wash pot kam tam ki snem aja kharwe aja kharang yo i kini ki retail petroleum outlet jong hapo jong kene ka Ribhoi ka jongi kayo kam yo ajam kambun pe ki bro ki banabar kam tam ki kam ki ba nila
menteri kibreu di badai napo kinong shnong jungi kamtam ban ai punyang kita teter re kinik snam arja kawe kadar ngilayo nadu ki thain khana para shadu shapo umiam teter bakini ki lokal ki jungi kayo mathe punyang ba phiru kila masaki man pilai mathe punyang pinyui di shinrang kasi bati kethai kasi ki jungi kiyo ine kam bat hani ka por pauru ka jing sokhia bat ka jing so pitari kini ki Mazdur Union haba kidon kum kita ki kam ki bakilale bat ngitip bakile ini ki kam illegal haba ki seitu iki punyang nani ki tankers bandi patsha ki paiba ka dor ka ba ka badet nong no kumba di black ngimtip kanu liter pat ki thep pat hatu ka tanker ban pendon kam yang eka kila ban the da ko lani kila man the da punyang syarak ki breu pat ki pon kam kene ka punyang habo kali jogi kala ban kata yang so kawai ka ba ngayui ka ba nakliang jong ka be please ki o kem ni ki breu hoj kare ka ba haringi ni kwa ru ba nginong ba phiri ban kem khamtam ini ki driver nomor ba kini kiri maki ki bonra ini ki tanker haman ki caka kundong ki seitu yang ba ditu sik pai ba ki pai ba pli khambun himtep ba kare kum yang ka ba sei na po ki tanker de ngan ban yang ya ka e ka ba ngila keren ko ka berendam yoi ka LPG bottling plant kala uplong hangte hapo umiam pulun hangte ka ba kacaka ka dei marusha jong ka ICR pangilayo kene ka LPG bottling plant andre hadu menta ni dang yai dawa ba kinbu biang saisin ya ka petroleum depot ka ba kamde dang ka district ka jungi andre ka district boro ki ba marjan nadu ka Chiante Hills adu ki West Coast Hills East Coast Hills lada ka don kum kani ka jingjia ka ba kandon ka straight lemba jo kini ki Mazdur Union ninong no shibnai abnai nakliang jungi hapo jo ka jela jungi nala ban penokam ya ka depot balada ong ba tang bakipu ya ta ka straight nakliang bu minister concern ko dimenta wahaban ya kenu eki kalong ke eki ko pakla nomor itip ya ka jingle illegal ka joki hangne po national highway ban ngiso ban ba nakliang ka sarkar kanam simkhia ya kene ka straight perkhot henry kan yai fokus ya ka ba ka seng kelapan bi ban kelabu dawa lemba ka jingtho haus nam arja kasan ban pen urlong ya ka depot nomor niong ni depot ni mong tang ka straight henry kandon ka por ki jingjia ki posungsi lani ki disaster ki benpun ka ba ngila ban yai lemba ji por ka non henry lada ki don kita ki depot ka ba ngibu nakaliang jong ka sarkar kan persuk ni upai ba anu snong ni boro undam khore ban lech ki petrol pump ban yang lan hang te ban yeti yang nabar na ka jing sus area do no ya kata ko yang ditang kita hi ban yoso ban tempau yi sukmen na kaliang jong u ba Raja Brahma abai kundu umne ilayo ban ikran sipun ki bar khoj ikran ya kene ke depot om tang apo jong ka district ka jugi re ban tempau sa sarkar ru balada don kam depot shwi ki district ru kilong ki ba lakloi na ulia ka sarkar ban ngong ru ba ke ka ba ka straight lane ka jing persya jong ki Mazdur Union hapo jong ka jela ka jungi lanu ru inam de matdiang namar ya kini kumpuniang berkoi i wanra hi bat i thit hi ta kapisa bat kemdon menu ban la ban le monopoli ane ban penpitar yangi lane ban ong yangi ba phinam la ban kumpuniang shu namar pi game kita ki breu ki bale ikam illegal rei ni ai banjur ba nakliang jong magistrate udang penpau ya ka ka ba kane ka mabundam lane kane ka dorkas pengira mangi kan pensau sya ka sarkar jela ba kine boro kini ki points ka ba ngi nakliang keseng ni kam perkhat namata kelasai ni perkhat namata ka por ka bersawan ka ba ka saja kini ki ji berkhoj ba ngilong ki blak kre hani ka por ka ba ki nong snong jungi ka district jungi ba ka jela jungi boro kawai kinam syam lane kinam lap ikum ya kini ki sya berngem kini ki Mazdur Union ba kidon kita ki strike